Unong lum kubor uong baka US ka Kristen ya ka jingkan tho jong ka Israel. Halor ka jing sange thma ka bala penpra ka bami na Lebanon. Ki yeu jong kimar ki mata ki lahir mentakasni kat baka jingkiu dor jong ka US ka bala pej benia bha. Kala nangkiu hapedeng ka jing sngo khia ka bajur bha. Halor ka jing hier dor na ka jingwanu presiden Donald Trump. Ki bha ha ki nong chna kali ki lan nang hier syu kat ba kidang pen kre ya ka jingsiu bailut kesan jong ka US ka ba arposan persen ka ba dai ban sedang hakatayo banwan rengkat bat ka jingsiu bailut kesan bala pen yeper bala sna kerpang na ka bantaki riba per ka jinglong jong ka yo ka hat kelanang sniu nomar ka jingting bagi jingtmu jong trom kin penmi ya ki lap jingyada ki bala ban penmi biang ya ka jingkiu dor ka bala ban bu ya ki breaks haka jing penhiar ya kasut bat penmi ya ka jing hiar dor jong kayo kakot kinong bay tengka kidang snowsir halor ka jing kata haka liang kayo kakot na ki jing berngem jong presiden jong gerui Amerika Donald Trump halor ka jing su khajana tangkat tokat nisngi swabon pelai ya ki jing su khajana bakliang jong u haka artrik umat ong u David Morrison unong pej benia barang ba jong ka yeu haka company ai jing sikri haka liang ka pisa tingka ka trades nation ka sorkar jong presiden Donald Trump jong ka US kala penbena ya ki jingkmu ban khangno ya ka tenat penroi perthei jong ka US USAID da ka ba penlong an ya ki jingkmu bala kan thojur ban pendunajur ya ka jing penlut jingerap nabari.